te parlok bit ngawan man keli phi tang kani kawai man takamit hatu parlok ba in no hagayeng ha ba phi kai phi juruai ne em kumba juruai ma ya ga jingruai rikhasi nga ya pha ndang lawai ruai ya kata jingruai em marwai ngapar nyong krit ba no te haba ngami pada ban pej mo nga kumba kata ka rikhasi nga ya pha kumba kan jar ngai na kata ka daw kun pat ba mo ngami bangan long tang kum kata ka barit ka ban supen syai sepiu pat ba mdera bangan ong bangan litam telayan nuru bangan thau bangan wa bangan ong ma meru ngam ong ire bangan ong ma paru ngam ong ire ladanga shim ya ginu mat jing ya keren ru daka banga burum ngong bet iba lane ikong ngam ong ramame kumta ma pa kumta ngam la araban ong kamen sim jongai te ngam la araban ong kumta ma me ma pa haka jing su tho ki wei kin ong bang ye shrit hande kamen sim jonga kam dei bangan ong bangin ye shrit kejat ben rewi mo kabakhi kabaksar ni bakhi kejat ndei bale kejing perkhat kumut ke dikecet ben rew ka ba ing ken ten anong ipi haka jing ken jonga mo ka jing ken jonga ka de gani lada pitim yanga haki komen pide gi jonga hi lada pile kumno pide ki paradok ki parasnam jonga hi ngamla ban oi pi batang syutim yanga memem dai shu unong syong snu jonga jala memem dai shu ru taw tangam na araban ong ta kamen sim jonga ta kamsya bangan ong ta ngami halor kanong rimba nga ila ka jong ka jat ben riu hadu kata te ngamla man tim si no ngamla man comments no ngamla te ngamla hingan oi pi henry lada ki katto kala don ko ke komen ke batim mo long batim ni ka jat ben riu te nga kum ai kan te ya kata te ngam khenyi ra baka de ke jing bakla ka jonga te habaki wei kitim de ka jat ben riu te nga kloi ban ya da henry la ka ba phin kran hi ya nga simet la phin ben binong kum nuru it's okay bet namar ba pi de kijat ben riu jonga hi mo kijat ben riu jongi ki kasi khara kasnam super kharfa pi kasnam te kasnam mo beleyo balada bakla lada ki samla jonga calama ki bakla ki sneu kanu ngamla ban oi ki ba uni umdai ukhasi te ngasinga bet bukumba kadai bet kijat ben riu la de hi na kata kadaw ngami ma namar banga lagi jong ni cet ban riu nga shumi kum kata ban pensyai ban pen sung thu pi lada pi pediang te lada pim pediang ru ngam la ai ban le te tang katai ngam la ban ong ba namar banga sung thu ba kijat ban riu ha ba ngi ong bangi de kijat ban riu mo lawan ka jing ka khe ka shon mo lada don ki beri ki banabar ki bale ben ki khon samla yu ka jing yam ndei tang banga bayam ngi hap hi ban yap lang baro na kata kadau em ngami bangan long tangkum katakan nong pasar jingmut ha temder bangami bangan ong bangan shrut yuno ngan daj yuno long kum taken tenga shim ya kamat jinga kren nganget ba pis ngoto i ha banga kren ngamjula arban ong me ngamjula arban ong pha mo wala da ki wei ki la kren dom ru tengah kham kren dom tang ya ka sarkar hian rei ban ong ya ki para pat bahi ngamla arban ong bangan kren dom te tang to ke video ke bangas na nangkong te katu te namar bangas nguthu bet bakalong kalak keren khor sebablan te ngampen mi iya kata ke kentin ke bakhor mo te pade ndangala perkhan ba mo kam dalong janai than namar ba ngahap ban it jala ka jong ga jai ban ru kamat long kat balong kamat jia kat ba jia mo uhmen upara ka dok takasnam mo ngini yap lang hang ngini khi ngini sar lang mo te ngamla ai ban ong ba ka jat ban riu jungi ke jat ban riu ko bala keu ba ha ka leng gayo ko kot ngamla ban ong tana mar ba kat sebanga phai mo do ki parlo ngas ngeu kum ke bang ngadai ke beriu ko baduk tam henry pada ha ka bang ayo nujor bat ki wei mo kidang non ki pli ki baduk palat ban yang ngaru te nakata kada ka mensim jonga ka ktam ha te ngan le kum no ma te ngan shumi sipi ki pat ba ban pensyai ha kata korukom mo le se kata ka jing pensyai jonga long ha kata korukom banga i ba ka don ke jing karmenin te nganget ba phinom ya sui nya khlembut ban tan telai yuno ru te kani ka khubon nga pha se boro ka jala mikhalaya mo segi mo jantia khasi jantia longum tangen te nga pha iki ya kani ka khubon te bakin nom singoi ladangan keren mdei bangan ong bangan keren habangan keren ngan dom lani ngan ong tum tan ta em
kabangan keren kasai ka ching keren jonga te ngamla ai ruban ong mela ni phamo sisen hi bakata ka jings ngau jonga ka dei be para snam mo te kita ki wei kin pet kai ai kin pet kai ngi klemi ra bani shrut ngi mi ya ka bangin pen shai ngin pen so tho ya upat ba mar barok karai kam syong ta hanga simet kam syong ha itu iba bakren kam syong ta hutu tu karai hi barok ka syong ba jau pai ba na kata kadaw habang yu i ma ba ka don sibun gijing dona ban pen shai ban pen so tho te ngi mi sakmat ban sipun shai ban pen tho la da pi long pi sngo ba ka long ka badai te la da pi sngo ba ka long ka balaj ru nganum sngo ya kata te jalo bai te ka hi ka ba ngisem ma ngi inganget ba ki ya pi ya itu khamba ma pi ka ba ngakren la ni ka ba sniu ni ka ba baharu te mlele ya kata ngami tangkum ka lembot lembing ka ba ong gibriu ma te nakata kadaw ni hap no banya rawai mentah daga jingi rikasi nga ya pa mo lada rawai lay ubarit ubatoy mo bapli ubaduk ubasnay kajing so yang melung ka bashar khai nakata kadaw ngamla ban ong ba me lani mapha ngamla ban ong ba me wan tim si nga me wan lem ta em ngamla ban ong ta nga persyang bai lada ki pen phaya nga ka bas niu nga persyang ban pen phaya ki ga babha te ya ka ba ngamla ban biang nang ni khmat nga ngai phinam soi te tangkum tai khublai sibun khublai si hajar mo